Bau Jisu apa deng jong eryong. Apa deng jing at pulung utia ba jai. Ke eryong kan wan bi. Ki jing at pulung gin wan bi. Mano bala ban lat ya kata. Haga jing kan wan bet. Reha baka kawan. Kam tame ha ka baka debi api personal am. Wat nom ang terahay balai mem jubah pinga utrai udan. Utrai supek ka evi. Pile agam no fi react gum no ya kata ki jing e. Pila de shanem te ki banget. Ki banget ki le am no wan jing e utia bet. Saya sian pada ke parlementa, ngai kembali fi wei baro, haga kerteng ke tiang tam ke badan bor tam ke jangu Jesus Christ ke kerteng ke belang halor ki kerteng baro. Ngai ngu iblai ke ke par saya sian pat ngiyo ban ya peteng biang ke jingi kai, haga ke step ke banta, naga ktien ke jang blai naga gospel o Marcos ke lenong ke basau. Imenta ke singin ya pet no ya ke dekat ke ba laipon riu terter ke babel ke ongum ni. Haba kila ino ati yu pat ba kila lam ya u. Kumba ulong hagaling. Andai don ki wei patru ki lieng lembat u. Te la ki ge eryong ga bakraw, maka jingat pulung ki la palo shagaling kat ban sapendap yaka. Ute udon haga tedong galing ba uda yok tia agus sengklik. Kita ki la kersiu yu ki daong ko kenrat mem sut nyau satia yangi bangin sayap. Te habangi pule ne ga ktin ga jong blengi i ge ka ba chia. Kia lama ki o Jesus siya daga lieng ba andala po ya galing utray utia aga daga lieng. Bat kumta ka babel ki tu ingi kalawan ka daga eryong ka jing at pelung ka bejur hagata ka duryaw. Bat anda habalawan ka daga jing at pelung ka ay ka bejya. Ki pet yun o Jesus yo tia at dong jen daga lieng. Bat kini ki sinran ki jong all up and ship tingi ki hado kata. Bat kila kersiu yo Jesus. Balkilaong kukenrat mem sunyo satia bangin sayap mem sunyo yangi try mem sunyo yangi bangin sayap kata kalong ka jingkali ka ba sngo komik ba kani ka jingkali ka ba sngo thamula hado kata balai try mem sunyo yangi bangin sayap telada yap kisenran lada daga lien ka ngam pitharai uji suru uno ngam lang lada kata kalieng kalau ada sisa ban hiar seti seduriau dan ia ban ngam ta keduriau pitharai jisu un laim ki perkat bitang yeli try mem sutnyo yangi kani kalong ka jingkali ke babon ki preu ki jong yu try mem sutnyo yangi try mem care yangi try sisa mem i gini ki jonga try mem i gini ki jingale jonga balai mem sutnyo try balai mem juba balai try mem leye ngi hang ni bau Jisu apa deng jong eryong, apa deng jing at pulung utia ba jai. Tadeng ta kan ke sngi kwa ban ong yefi, lada fi digi nong buat jong try, lada kawan ke eryong, lada kawan ke erlang thari ke jim ke jong pi, lada lapen ki ke jim jong pi, kwa ban ong yefi ko bau Jisu tia biru tia no. Kababel ke kren ni kata ka sam spa ar punyo ke dekat ka ba ar ke ong bo punyo tia i dagi ba et jong. Lada pi et you try tia ka sam ke ba ar pulai ke ong. Pun tia inga ki ja pelang ba jerngam. Aba fin tia relax sabu try udan. Ka ba dong bi keryong kan wan bi ki jingat pulung gin wan bi. Mano bala ban lat ya kata haga jim kan wan bet. Reha baka kawan kam tame ha ka baka debi api personal am. Na kren nang nile si o na kren ya bi de. Na kren ya fi balai nga kren ka da ko long ba bun keryong ki wan ka jim jonga. Henry namar bakalawan ba nga ngalai i kti ke jong play am ba ulap lat ya nga ba nga kham jem langam jelop antam ba nga kren ya kata da ka jing slor ka ne ka sngi bala da keryong ka wan ka jim jong fi ki jingat pulung ki ginting fi stai pi ba da ka ka lawan da ka ling ba ka da ka ling si sha i man pendap no da ka ba kan ngam no sendan ka kwa no fi kan nom lele namar ba u Jisu udan da ka ling ladau Jisu dan aga jim ke jong fi ladau try udan lang bat pi ladau ya rengkat bat pi da lele ru kata ka duriau kanom la ban ngut tli try balada kam la ban ngut try kanom la ban ngut piru namar pidan bat try balada pidan try pidan aga kti ka ba bestam pidan aga kti ka bala ban sumaria fi ka kti ka bala ban ya dai fi tadeng ta utray mdei bo msut nyau ya fi utray upet ya fi utray am usut nyau pelat utray ulong su kering tagadaw ong yapi lada pi bidan pedeng eryong oh ong kumanga tia biru tia lang lada ong no ama lada de ban ngam dan yang ngam lang ndai kata kanom jagum ta u Jisu dalele ronom ngam kalieng kanom ngam ke eryong kanom ngam nar ke eryong ki tu u Jisu ki jat pulung ki tu u Jisu padeng ta kata kanom la ban prinsniu u Jisu tadeng ta kwa ban vi ke ni ke ski ke mamanta
Jaga berjaga jim jufi long kat balong. Wat nom ang terai balai mem jubab inga. Utrai supek kaya fi. Pile agam no fi react gum no yaga taki jike. Pila de shanem taki banget. Ki banget kile am no wan jinge utia bet. Wan ki jinge long relax bet. Daga ba piong utrai udan nganga nom lele. Haba utrai udan nganom ngam tak de lele. Kena ka business ka bangadon nganom ngam. Kini kicing ka bagadon ganom laan pen ngaminga. Kini kicing le ka bagadon ganom laan pen ngaminga. Ganom laan pen ngami ka jim jonga wat ya kata ka bagan jaman sim jonga ro nganom ngam. Ngamar banga tip bu trau dan ngan yeng na ka banta jong o. Ngan yeng. Kadon ko ka sam mo ka sam sa usaw. Berkat arpulai ka omne. To pet balay mi ot hia atrai. To yang wat kan tat yangi. Pi trai u blay ot hia se. Pi trai u blay ju sam thia. Kasam just par huwe kini gekot ka balai gong putau busumar ki Israel de lele unum yot hia le nem ju sam thia na kwa ba no fitong ko an puli ni ka por men tamo ka babel ka kran chai ka ta putau busumar ki Israel de lele ru ju sam thia lem ne unum yot hia ni ju puli ba ka ta ne bon sin ni ong tribal mi yot hia na ka babel ka ong ni unum shaban ki ka kjat jong me utau busumar ya me sam thia hakmi utau busumar ki Israel sam thia lem ne yot hia Mdita musumar Israel ubusumar yafi. Utrai busumar yafi ju samthia. Ju yothia. Udan haga jim ke jongfi, udan haga ying ke jongfi, udan senda jongfi, but haba uthia. Na kwa ba fi kam de oman tiara, but shoot thia sun kor am. Relax. Na kwa ba fi relax apeng ke eryong. Haba utrai upenjat thai utip yak eke bon le. Haba yam mdei wo fi pin ong ani. Utrai no efi fi linear utrai no no efi upe efi fi le gum no fi react gum no fi le gum no ba ki jik e wan tani da kwa no fi ne ngi man da utrai dan ba fi nom le we bala am pnya klat fi ne ki jik e jong Chris dan ki jik e nom la am pnya klat fi jik le am la am klat utrai udan hagal yang ge jong fi un le ki kamba ba la da u shu yang be u shu kom ryong jai ajal pulong jai Kumta kandalong jai. Habo trai udan un krach kentin kala abyang. Rega de yapi mentan ai bun ketien tan. Na kili jikli tan yu blay. Na bun ketien tan na le kersiu yu trai. Na ni bat tom yu trai na bat song shrai yu trai. Belum boleh mem sunyo yangi. Utrai sunyo palat nam tajungi. Utrai sunyo palat. Du shwa pin na khpo je kme utrai de bitu de fi. Mano pelong briu yafi. Ha ka khpo. Mano pelong briu yafi utrai de mo ubataw yafi. Na ka snam Mana tu sembai kelas 6 mana kelas 6 la penlong dor fi la thau fi ka dor registrium ke jong blai bala thau fi contation rang la thau pun internet fi nama de blai penlong ye kata bala fi la kha fi la kha ko mi khlom man ta fi la he man ta fi la tip an perkat ba fi la tip e ban khuslai ro trai ong la ka khpo je ke pi phim tip an khuslai ha khpo je ke me ba khpo fi dang rit phim tip ye ke ban khuslai bala fin khuslai man ta de mga balakit balaba fi na do balapon na do khpo akme nga de mga bun kuslaim ta jong fi nga suidniew plat nam ta jong fi I care about you wal trai le be kata nam ta ke jim jong fi wal slai wa jong trai ble mi songo ya wa jong kata ke jikli on trai metep ngan long jai be still and know that I'm God ong trai kasam ka ba sapun re bu khat sipo ko ong na to snap batutip pangalong ublay mga to snap patutip pangalong ublay mga to snap ong try to snap ong try patutip pangalong try tadi ta bawa shu snap jarno ong try metip la biang wat num ong try kumta wat jo complain yo ublay ini dua ini kepor menta mesin complain mesin shifting mesin jing susun la de mesin jing sungol rangli mesin jing sungol melong baron jano Utran ai fi ka mensim jogi jing kemen mensim jong ka confidence mensim jogi jing socialer ba fi tip ba utrai dan ba fi ngin dwai try ni ka por nga dwai men ker ko ni ki kon jama kira na preng jing at pelong kita na preng kita gi eryong ndai kin tip ba memedan ha kita ga eryong kin tip ba memedan tra ha preng kita gi jing ele try dan ba fi ong anam e fi de lele dei mangi tang tang ki e yu blai de lele onam e gi ngadwai ker ko fi ba ngadwai hi kong Pinam dem slai ki ge bara mo trau dan
ba ka lieng ke jong phi ka nam ngam ka ne ka yeng ke jong phi ka nam ngam ki khom ke jong phi ka nam ngam ka business jong phi ka nam ngam ka GM ka jam sim jong phi ka nam ngam fi le pop ka no pa shu try ka la ka bamot tangga tai ka abiang utrain penyeng pat if un say pi na ka daukte un say pi bon penyeng fi halor tau mau siang nga duai nga ker khu fi ka ne ka sngi wanom ya au men sim jing program no men sim jong jing thnom no men sim jing artatien rei fi yo men sim jong jing social men sim jong jing ai men sim ka ni ka ba jing ngopalai ha ka men sim ke jong fi train ker khu fi ne ka sngi re bala ker khu ke ne ka sngi ke de sha ka sngi bo ble la bo fi ne command fi ne shat command hagar tengge jong try ngadwai ngadagar khu ka kamba fini ibet ki eryong jing baro au try yang wong long jai kala jai bet utrai pen jai ke eryong baro utas fi ke ni ka por ngasong uten jo ke donor ke jong fi le gomno bato ai ba fin le kom bo try kwa fi fin le ba ka daga long ba fin long be jai ai ba gamen sim jo vi kan jai ha ki eryong ki ba khi ngadwai khu fi ke tengge jong jisu daga ba tips cam bo try le bigi kamba anta jong fi ha teng jisu amen prana ker khoi fi ha comment ve ha wa dik slai mlai lai utrai udan haga chim ke jofi udan haga leng ke jofi udan haga chim jofi kanam jaga bas ne fi finom ngam finom le rai finom yap kanam jaga ke ba khalim rai kanam jaga ke isha kanam pesusi fi fin i tangga kamba jong blenget wa dik slai ngine shem yang le shai ke sni flish bon amen